Ban ïoh ïa kane ka ïing kaba don burom, phi dei ban tip ïa kane ka jingshisha. Tei ïa ka ïing halor u mawsiang. La marwei, marwei ngan tei ïa ka ïing. Ngim donkam ban compromise. Na ïa ong ni to, ym lei lei. Na phi ïa compromise, ka ïing jong phi ruh kan compromise. Te ka daw, kynmaw, ki longkmie ki longkpa, nga kwah ban kren ïa phi kane ka por. Kiba don ha kane ka jaka bad kine ki paralok kiba peit hangno hangno ba phi don. Lada phi don ki khun ki kti jong phi, lada phi dei shisha u rangbah ba shisha, phi dei shisha ka longkmie kaba shisha, shim ka jingkitkhlieh, wat nym compromise ïa ki khun. Haleluya. Teng teng ka jing compromise, khatduh phin ïoh ïa ka jubab lane ka result kaba sniew, kabym sngewtynnat. Haleluya. Ngin leit sha ka ktien jong U Trai, kine ki point kaba nga kwah ban pyni kane ka por. Ban ïoh ïa ka ïing kaba don burom, dei ban tip ïa kine ki kyndon. Ngi dei ban tip bha ïa kine ki kyndon jong ka ïing. Haba ong ka ïing, family, peit shane. Haba ong ka ïing, homes. Amen. Haba kren ïa ka ïing, ka don beit ka family. Haba kren ïa ka homes. Amen. Don beit ka family. Ei ki family, don u kpa, don ka kmie, don kiei, don ki khun. Ngi dei ban sngewthuh bha ko kiba ïeit jong U Blei. Lada phim sngewthuh ïa kane em, kan ym ïeng ka jingshakri. Sngap bha, nga la kren ha kata ka taïew kaba la dep, nga la kren ha kata kita ki taïew kaba la dep kaba mynshuwa ba u shynrang u dei ban tip kumno ban tei ïa ka ïing. Bad ka longkmie ka dei ban tip kumno ba kan tei ïa ka ïing. Haleluya. Mynta hangne ba ngan pdiang ïa phi ïa ka family, kaba mut ka kren ïa u kpa, ka kren ïa kaei, ïa ka kmie, ka kren ïa ei, ïa ki khun. Haleluya. Phi dei ban tip bha, sngap bha shuwa nangta kaba nga kwah ban pyni ïa phi ïa kane ka bynta. Don u kpa, don ka kmie, don ki khun. Teng teng ki khun ki kylla kmie. Ka dei ne em? Haleluya. Don bun bah ha kine ki sngi kaba ngi shakri U Trai ngi ïohi kine. Don bun bah ha kine ki sngi ki khun ki kylla kmie. Korbar hukum ïa ki kmie ki kpa, kata ka long kaba bakla. Phin ym ïoh ïa ka ïing kaba don burom lada phin leh kumta. Amen. Nangta u rangbah um dei, kumba nga la pyni ïa phi ha kata ka bynta kaba mynshuwa kaba nga la kren, ban leh kynthei u rangbah. Haleluya. Lada phin leh kynthei em long. Ym long. Amen. Taba ngan ong ïa phi, ki don ki khep, ki don ki por. Nga kren hangne kiba shakri Blei mo. Nga kren ïa kiba shakri Blei, ngan ym kren ïa ki briew kibym pat shakri Blei. Ïa kibym pat shakri Blei te lada ngan ong kumno. Lada ka kynthei kabym pat mad, bym pat pdiang ïa U Trai, ka lyngkir lyngkar te u hap long rangbah bad hap long kynthei. Haleluya. Ïa uba long rangbah bad long kynthei biang eh. Amen. Te dei ban leh kynthei te. U la ïeh ka jinglong rangbah bad u la long kynthei, kan ym long. Bad ngan ong ïa phi, don pat de ki longïing longsem, kumba nga la pyni ïa phi, ki kynthei ki la long rangbah. Lada phi leh kumne, ka ïing jong phi, phin ym ïoh ïa ka ïing kaba don burom. Nga ong phi da shisien. Nga lada ki don pat de ki tnga kibym tip ïa ka ïing ka sem, ka kynthei ka lah ban leh rangbah bad ban leh kynthei. Ha kajuh ka por ka dei ka kynthei, ha kajuh ka por ka dei u rangbah. Haleluya. Kynmaw nga leit ha kawei ka jaka, ngi leit ïalap ha kata ka sngi. Ngi ïaid lynti na kata ka jaka. Uta u lok u don shapoh, u thiah, he he, ka lok ka la don shatei, sha tnum ïing. Kaba phylla ngi ïa ïaid ha kata ka lynti, la ka teh, la ka pynbha ïa ka, la ka tap ïa kata ka ïing jong ka. Hynrei u shynrang, la ka dih duma, thiah khoh, thiah kyllaiñ ha khyndew. Wow, ngi ïa kren, oh, ka trim kata ka longkmie, peit ka don shajrong ïing. Kum kita, ngan ym ong hangne. Kum kita lada u shynrang u bym tip shuh ïa ka ïing ka sem, ka kynthei ka lah ban shim bad jinglong kynthei bad jinglong rangbah lada phi lah. Bad don shibun shisha ki paralok kiba ju phone, kiba wan ïakynduh ïa ngi, ki don kumne. Long rangbah hi, long kynthei hi, ha ïing ha sem. Ki peit ki jngoh ïa ka ïing ka sem. Haleluya! Ban ïoh ïa ka ïing ka sem kaba don burom, ngim dei ban leh kumta. Ngan pyni tang lai tylli kine ki kyrdan kaba nga la pyni ïa phi, ïa kine ki lai tylli ki bynta. Lada phin tip ïa kane, phin ïoh ïa ka ïing kaba don burom. Nga la ong ïa phi naduh mynne, lada phi kren ïa ka ïing, don u kpa, don ka kmie bad don ki khun. Bad ngan pyni ïa phi mynta khlem da slem ha kane ka por, lyngkot bha ba ngin sa ïa duwai noh ha kane ka por. Bad phin sngewthuh, ban ïoh ïa ka ïing kaba don burom, phi dei ban tip ïa kine ki kyndon ba ka Baibl ka hikai ïa ngi. Amen. U kpa u dei ban tip ïa la ka jinglong kpa. Ong ka jinglong kpa. U kpa jong ka ïing u dei ban tip ïa la ka jinglong kpa. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai. Lada phim tip ïa ka lynti jong ka jinglong kpa, em, kan ym long ka ïing ka sem. Phin ym ïoh ïa ka ïing kaba don burom. Kumba nga la pyni ngam ïa phi mynne na ka dur ka jong u Joshua. U Joshua te u tip ïa kata ka jinglong kpa kaba shisha. Haleluya. Peit, ym dei tang u kpa hi jong ka ïing, u long ruh u kpa jong ka imlang ka sahlang. Haleluya. Amen. Peit, ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Trai. Ka kyrdan ka jong u kpa. Ephesos lynnong ba 6, ka dkhot kaba 4. Ka dei ka kyrdan jong u kpa. Phi dei ban tip bha. Peit lang ki longkmie ruh baroh, peit ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Namar phi don ki khun ki kti, hikai ïa ki ha kane ka rukom, khnang ban ïoh ïa ka ïing kaba don burom. Kane ka dei ka kyrdan jong u rangbah, jong u kpa jong ka ïing, kaba ong kumne, ka dei ka ktien jong U Trai. To ngin ïa pule lang ha kane ka por kaba ong kumne. Phi ruh ki kpa, to wat pynbitar ïa la ki khun, hynrei to bsa bjah ïa ki ha ka jinghikai bad ka jingsneng U Trai. Ong amen. Kane ka dei ka kyrdan jong u kpa. Ka Baibl ka khlem thoh kai, ka thoh ban long jingkyrkhu ïa ngi. Amen. Peit, ka kyrdan jong u kpa ka dei kane. Ka kyrdan jong u kpa ka dei ba u kpa u dei ban leh kumno? Ban ym pynbitar ïa ki khun. U dei, kaba mut ba u dei uba stad. Haleluya. Don te ki kpa kiba pynshrai ki khun. Ki don ki kpa kiba bieit, kiba pynshrai ïa ki khun, kiba pyndom ïa ki khun, kiba pynbitar ïa ki khun. Lada phi leh kumne, ki khun jong phi ki mong, bad katba ki nang mong, ki nang jngai, nang jngai, nang jngai, khadduh ka la long sohpdung. Kato ka dohnud ka jingmong, ka dohnud jong ki ka la rben da kaba sniew. Don teng teng ki khun ïa ki kmie ki kpa. Ïa u kpa namar balei? Ba pynshrai man ka por, pyndom pynbitar man ka por, ha jaka ba kin ïeit kim ïeit. Teng teng ki ju sheptieng. Ki ju sheptieng. Hynrei kim ïeit namar balei? Ki kren kai, ki pyndom, ki pynshrai. Ka jingkren kai kaba tei ka ïarap ban pynphriang jabieng, ong ka Baibl. Haleluya. Ki rangbah kiba stad, ki pynphriang jabieng, ym kiba pynbitar, ba pynwit pynkhoroh jingmut. Haleluya. Namar kaba pynphriang jabieng ka best palat ban ïa kren kai, ban ïa lehkai shi khun shi kti, hynrei ym dei ban pynbitar, ban pynthoh. Peit, ka Baibl ka ong ba u kpa wat nym pynbitar, kaba mut ba u kpa u dei ban sngewthuh, ym dei ban pynbitar, ban pynthut ïa ki khun, namar ba kam long. Nangta juh juh ka ong hangto, hynrei u bsa ïa ki khun. Ka duty jong u kpa, lane ka kyrdan jong u kpa ka long ban bsa, sngap ha, bsa. Amen. Kane ka ktien bsa hangne ka hap lang ha baroh, ha kaba kynja doh bad ha kaba kynja mynsiem, ha ka jingnang, ha ka jingtip, ha ka bam, ha ka dih, ha ka kup, ha ka sem. Haleluya. Sngap ha. Nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi lang baroh ha kane ka por. Kata ka dei ka kyrdan jong u rangbah, ba u nang ban bsa ïa ka ïing. Ong bad nga, bsa. Haleluya. Kane ka dei ka bynta na ka ktien jong U Trai. Bsa haei? Ha ka jingnang, ka jingtip. Amen. Bsa haei? Ha ka bam, ha ka dih. Bsa haei? Ha ka kup, ha ka sem. Bsa haei? Bsa ïa ki jinghikai jong U Trai. Uta u dei u rangbah uba shisha, kpa uba shisha. Kane ka dei ka kyrdan jong u kpa. Lada u rangbah uba shisha, u kpa jong ka ïing, u don ïa kane, phin ïoh ïa ka ïing kaba don burom. Haleluia. Ngan ong ïa phi, don ki kpa ki bym ju leh kumne, teng teng ki ai tang ka ja. Ja de ai. Te ka jinghikai jong ki ïa lade pat de, la ka ïaid pathar, la ka dih, la ka bam, ha ka kiad, ha ka tanglang, ha ka jingim jaboh jabait, ka jingkren pathar. Teng teng ki khun te ïaid lang bad ki kpa ki lehraiñ. Don the way, para samla ba wan ong, ani, nga lehraiñ te phi ban ïaid bad i party long pop ne em pastor. Ong balei phi lehraiñ ïa u kpa, ong ni nga lehraiñ ngam kwah ban leit jingleit ban ïashong kali lang bad i pa, ong ngam kwah, ong balei. Balei leh kumta. Sngewtynnat shisha me shong lang pa. Em. Namar u dei u briew ba kren kai. Teng teng u rangbah briew u kren khynnah, u kren khunlung, u kren ïa ki khynnah ki kynthei. U ong kine ki khun ki lehraiñ kylla dei ne em. He? Kane ka dei ka shisha. Teng teng u kpa ka ïing u kren kai pynban ïa kita kiei kiei, ki khun ki lehraiñ. Phi kynmaw ka don kata ka proverb. Bam sohjew. Mano? Bam sohjew ki kmie ki kpa. Shyrkhei bniat mano? Ki khun, kynmaw bha. Ka don ha ka kitab jong Ezekiel kane. Amen. Haleluia. Teng teng ki kmie ki kpa ki kren kai, ki kren thohbria hangne da ki mong ki khun. Ki lehraiñ ki khun. Nga ong ïa phi u rangbah ba shisha, u kpa ka ïing ban ïoh ïa ka ïing kaba don burom, ym dei ban leh kumta. Ym dei ban leh kumta. Bsa ïa ki ha ka jinghikai U Trai. Ha ka doh bsa, ha ka jingnang jingtip bsa, ha ka jinghikai U Trai. Dei ban ïalam ïa ki khun ki kti. Ym dei ban ong dei khun, khie khun leit jingïaseng noh. Khie noh, khie, khie, khie leit jingïaseng. Hynrei lada ym leit, ym dei ban leh kumta. Ngan ong ïa phi naduh mynne u Joshua um ju aili. Ïoh lehse don ki khun ki ksiew jong u Joshua. Amen. Ha ka por ba leit jingïaseng ki da leh jaituh, ngi sngewthuh une u Joshua u da patan ïa ka kti ban wallam sha ka jingïaseng lang. U kpa u dei ban don ka bor. Um dei ban sheptieng kylla. Wat nym sheptieng, tmak dei ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Bad nga ngeit ha kawei ka sngi kin kylla kaba mut. Sneng ïa ki, hikai ïa ki. Bsa pdiah ïa ki, wat nym pynbitar ïa ki. Ong ka ktien jong U Trai, kata ka dei ka kyrdan jong u rangbah ha ïing ha sem. Amen. Kynmaw bha ïa kane. Ko ki khun jong U Blei. Ki rangbah ba don kane ka jaka bad kumjuh kine ki paralok kiba peit, hangno ba phi peit ïa kane, leh ïa kane phin ïoh ïa ka ïing kaba don burom. Nangta ka kyrdan kaba ar kaba ngi la peit mynne, ka kyrdan kaba ar ka dei ka kyrdan jong ka longkmie. Ong ka longkmie. Lada ka longkmie kam tip kumno ba kan leh ïa ka ïing ka sem, phin ym ïoh ïa ka longïing longsem kaba don burom. Tang ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai. Timothi kaba nyngkong ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 4. Ka dkhot kaba 4 bad kaba 5 kaba ong kumne. Ka dei ka kyrdan jong ka longkmie jong ka ïing. Hynrei lada kano kano ka riew kynthei ka don ki khun lane ki ksiew, to ai kin nang nyngkong ban pyni ka jingriewblei ïa ka ïing la ka jong hi. Bad ban siew kylliang ha la ki kmie ki kpa, namar kane ka long kaba bha bad kaba pdiang hun ha khmat U Blei. Te kata ka long da shisha ka riew kynthei bad ba marwei, kaba kyrmen ha U Blei, bad ka ïaineh ha ki jingkyrpad bad ki jingduwai mynmiet bad mynsngi. Kata ka dei ka riew kynthei. Kata ka dei ka longkmie jong ka longïing ka longsem. Haleluia. Peit shane. Nga ngeit kan long ka jingkyrkhu. Ka kyrdan jong ka longkmie ka dei ban, phi dei ban leh kane, phi dei ban thoh ïa kane ha ka jingim ka jong phi. Amen. Lada phin tip ïa kane, ka ïing ka sem jong phi kan long ka longïing ka longsem kaba don burom. Nga ong ïa phi sa shisien, map ïa nga. Don ki longkmie ki longkpa ki kwah eh ban ïoh ïa ka ïing ka sem kaba don burom lane ki khun kiba don burom, hynrei ïa lade khlem leh te kumno ïoh. Ban ïoh ïa ka ïing kaba don burom, leh shuwa ma phi te kan long. Haleluia. Amen. Peit kane ka ktien ka jong U Trai ka ong, hynrei lada kano kano ka kynthei ka don ki khun ki ksiew. Haleluia. Kano kano ka kynthei kaba don ki khun ki ksiew ka leh kumno? To ai kynang nyngkong ban pyni ka jingriewblei ïa la ka jong ka ïing. Peit, sngap ha shane, peit shane ki longkmie. Phi don ki khun ki ksiew ha ïing ha sem? Pyni ka jinglong riewblei. Haleluia. Ban ïa pule Baibl ryngkat ryngkat, teng teng ki khun la duwai, ki mei ki kpa ba dei shano khlem pat kloi ban duwai. Kan ym dei ban long kumta. Haleluia. Ngan ong ïa phi, ka longkmie kaba shisha ba ka Baibl ka hikai ka long pyni ïa ka jinglong riewblei, ban pule Baibl, ban duwai, ban mane ïa U Trai, ban ïalam ïa ki khun, ban leit jingïaseng. Haleluia. Ngan ong ïa phi, ngan kren, don kiba ngeit jong ngi hangne kiba la shim kabu palat namar ki khun ki la tip sngi. Ki khun de la leit jingïaseng, ki kmie ki kpa ne ani dang shano jngai ba. Ngan ong phi, wat nym shim kabu namar kam long. Kan don ka por nga kren shai ïa phi. Namar ban phi sah babe lashai sngap ïa kane ka jingkren jong nga. Haleluia. Ban ba phi sah babe lashai ba ong, ani u khun jong nga u leh kumta, ani kumta kumta. Nga ong ïam mynta. Haleluia. Wat nym shim kabu namar kan don ka por. Don bun kiba la wan sha ngi ki ong, pastor, ka jingleh sting jong ngi, ngi nang mut ki leit jingïaseng, hynrei pat ki leit man shano. Teng teng la shu shaniah khlem da tip khlem da thew ïa la ki jong ki khun ki kti, pyrkhat bha. Longkmie dei ban tip bha ïa kane. Don bun ki longkmie ki wan ïam ïang, ngi nang mut ki tip sngi. Namar balei? Ki khun te ki dang don te ïa ka jinghikai ma phi ki kmie ki kpa, lada ki dei kiei kiei ma kane ruh. Ki la leit jingïaseng, phi ba dei shano, to ïa synran lang, ïalam khring ïa ki. Wat ong ma ki la heh ki la san. Namar ngan ong ïa phi, ki khun samla kynthei ban shynrang ki don ha ka jingpynshoi. Kynmaw ba nga ngeit phi sngewthuh ïa kane. Ki samla ki don ha ka jingpynshoi. Teng teng wat nym shim kabu than. Amen. Lada phi shim kabu than kan ym long. Namar balei ba ngi la shakri U Trai, ngi la ïohi don bun ki ïing, don bun ki longïing ki longsem kiba mad ïa kane ka jingkthang. Ka longkmie kaba shisha ka dei ban pyni ïa ka lynti kumno ba ïa kata ka jinglong riewblei kaba shisha. Ai nyngkong ki pyni ïa ka jinglong riewblei. Ym dei ba ki leit pyni tang ha ïing mane, ha ïing ki khlem leh. Dei ban don beit ha ïing ha sem ban ïatei ban ïasyllok. Ka longkmie ka dei ban lum. Phi tip em ïa ka jinglong jong ka longkmie? Ka kynthei ka dei ka nonglum, nonglang, nongdah, nongkheiñ, nongdiah. Ju ong kumta, wat da ka ktien paidbah paidkar, ktien tymmen kaba ki ju ong ruh. Haleluia. Lada phim tip ïa kane, pynban ka longkmie ha ïing ka dei pynban ka nongpynkhih thma. Lada phi leh kumta kan ym long. Haleluia. Kan ym long kumta. Ka kmie kaba stad ha ïing ha sem, lada wan ïathuh khana ki khun, kano kano kaba sniew ïano ïano, kim dei ban pdiang. Haleluia. Kim dei ban pdiang. Me ban wan ïathuh khana ha ïing, oh, ita i leh kumta kumta kumta. I kmie jong me ban ong, oh, ni ym long uto, u runar mo uto, ni u leh kumta kumta. Wat nym ong kumta. Wat nym pdiang ïa kata, hei, wat nym khana kumta, ym long. Ïoh phi dei ma phi. Ong kumta. Ri don ki longkmie ki longkpa haba wan ïathuh ki khun, haba don mano mano ba kren kumne kumtai, ki sngewmong ki wan ïathuh. Teng teng ki kmie, ka longkmie kaba bieit em ïa mynjur ïa kato ka bym dei. La long kumba ai lad ïa uto u khun, ïa ka khun ba nang jot nang jot, nang hap nang hap ha ka thliew. Phi kynmaw kato ka jingïathuh khana kaba mynshuwa kaba ka don kata kawei ka kmie kaba bieit. Ka longkmie te. Man ka sngi nyngkong wallam ha ïing ïa u rover. Ani khun stad phi ïoh ne rover. Ha kawei ka sngi wallam i khulam. Ani ni dei ba stad ba phi ïoh ne u khulam. Wallam pin, wallam ki, ani phi ïoh ne. Ha kawei ka sngi wallam sdang ka instrument. Ani khun ne phi ïoh ne, ani ba stad ne khun. Khatduh kawei ka sngi wallam sdang ka plakot. Ani phi ïoh ne hangne. Ha kawei ka sngi ïohi sa ki pulit ki la wan ïeng ha phyllaw ïing jong ka. Ka don kata ka jingïathuh khana te. Khatduh khlem lah lait baroh la tip lut ba u dei u nongtuh. Haduh ba tuh masi, tuh blang, tuh kumta kumta, balei? Mano ba ïa shah? Kmie. Kmie ka bym sngewthuh ïa ka lynti Blei. Mynta la kem ïa u bad la set ha byndi. Khlem don jingmap shuh ïa une u briew. Ha kata ka por ong une u khun, mei, wan shane shajan. Kine ki pulit ki la mut ban lam noh ïa u. Ong khadduh, shah ïa nga ba ngan kren tang shi kyntien ïa i mei. Ha khmat jong ki paid jong ka shnong ka thaw, ha khmat jong ki pulit, ha khmat jong ka aiñ hangto. Ong une u briew, une u khun, shah ïa nga ba ngan kren tang shi kyntien ïa i mei. Te ba kwah kren ne kren, mar ba kwen, ong ai kti kdew jong phi mei. Mar ba ai, ai tram dait ba ong ba kine baroh dei na phi. Mynshuwa nga dang tuh shimpin phi mei, shimpin jong kiwei, phi ong ani phi ïoh ne, shim robar jong kiwei, ani phi ïoh ne. Phi khlem la dom, phi khlem la sneng ïa nga, phi ïa mynjur ma phi haduh ba ngan da poi hangne. Bad naduh kata ka sngi, babe myntoi shuh kata ka kmie ka ong, dei ma nga, myntoi shuh. Ka longkmie kaba shisha kam dei ban leh kumta kumba ka hikai ka Baibl. Haleluya. Longkmie ba shisha hikai pyni ïa ka lynti Blei. Haleluya. Amen. Haleluya. Ka dei ka jingshisha ne ka ktien ka jong U Trai. Bad ym tang kata ruh, ka longkmie kaba shisha ong ka Baibl, ka dei ban ïaineh ha ki jingkyrpad bad ki jingduwai. Haleluya. Kynmaw ïa ki khun ki kti, duwai sih. Amen. Ong kawei ka longkmie ïa nga, pastor, ki khun jong nga ki la ïaheh ki la ïasan, Blei u la kyrkhu shibun ïa ngi. Ngi don sha ka longïing longsem kaba don burom. Ngam ïoh shuh ban ïashong ban ïakynduh, ngi ïakynduh ha ïing sa tang kumba arsien, shisien arsien ha ka shisnem. Uwei la leit pule shata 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 sha jngai jngai, ngim ïakynduh shuh. Nga khlem ïohi shuh ïa ki. Hynrei man ka miet pat de nga ïakynduh, man ka sngi ïakynduh bad ki. Nga ong ïa ki, oh, nga biang mynta mo namar la don mobile phone de. Ïa call video mo, ïa leh video call. Ka ong em, ngam tip pastor ïa kata. Ma leh video call. Hynrei ka ïakynduh ha ki jingduwai. Haleluya. Ka ong sngi bad miet nga duwai ïa ki. Ki long kumno, ki ïaid kumno, ki im kumno. Haleluya. Kata ka dei ka longkmie kaba shisha. Don teng teng ki longkmie, leit leit ki khun, oh, shatu hi. Khlem tip, khlem bna, khlem kynmaw ïa ki khun ban ïa duwai, ban ïa kyrshan lem. Ka longkmie kaba shisha ka dei ban duwai, ban kyrpad, ban ïaksaid na ka por sha ka por ïa ka ïing ka sem. Haleluya. Duwai namar u lok. Haleluya. Don ha ïing duwai, u bapli u leit trei u leit ktah, mynta te duwai katno ym sngew muja ha ka jingtrei jingktah. Haleluya. Duwai ïa ki khun ki kti, kin koit kin khiah, kin bha kin miat. Amen. Kata ka dei ka longkmie kaba shisha. Kaba khatduh, ka duty lane ka kyrdan kaba khatduh jong ka ïing ka sem ban ïoh ïa ka longïing longsem kaba don burom, ka dei kane, ka kyrdan kaba lai, ka dei ka kyrdan jong ki khun ki kti. Peit na kajuh, na ka shithi ka jong u apostol Paul sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai. Kane ka kyrdan jong ki khun ki kti. Ki khun ki dei ban tip ïa kane ka jingshisha. Nga kwah ba ngin ïa pule lang ïa kane ka por. Kane ka dei ka dkhot kaba ïa kynmaw lyndet baroh. Ba ngeit phi la ïa tip lut, hynrei nga kwah ba ym dei tang ban tip, pyndonkam ïa ka. Namar don bun ki khun, peit shane. Ki khun kiba ki kmie ki kpa ki la shaniah sdang sa ka shim kabu. Don bun shim kabu. Teng teng leit pule sha jngai, leit sah sha jngai. Ki kmie ki kpa kim ïohi shuh, shim kabu. Ïathuh uta uwei u samla, uba la samla rangbah, uba la kylla bamut hadien ba u la wan pule. To sngap bha. Une u dei u briew u wan kylla bamut, u ong, "Pastor, dang map ne em U Blei ïa nga?" Ong, "Balei?" "Nga la tuh." Ong, "Phi tuh aïu?" "Nga tuh ïa i mei, nga tuh ïa i pa." Nga ong, "Ani, balei kumta?" Ong, "Kylla bamut noh, Blei map." Ong, "Tuh hano rukom?" Un ïathuh ma u, shu shyrkhei. U ong, "Nga leit pule shabar." U ong, "Nga leit pule shabar." Phi tip, Nga shu thok ïa i mei i pa. O donkam thied juti. O donkam thied ita. O donkam thied ita. Shu phah pisa man ka por. Ka kmie u kpa shu phah pisa. Hynrei ma u u enjoy pyrthei. Leit party, leit bau. Ka dih ka bam. Leit ïa bam sngewbha bad ki briew. Kat ba tuk ba ta ki kmie dang ai i khun bapli i la donkam kot, i la donkam kata shu phah pisa, phah pisa, phah pisa. Khlem tip ki kmie ki kpa. Hynrei uto u khun ïaid paswang. Wan hadien haduh da ki snem ki snem u leh kata. Khatduh ynda la wan jingpule. Ai nguh ïa U Trai, ïohsngew ïa ka ktien u kylla kaba mut. Bad u phla ïa ka da ka pot ong dang map ne em. Da ki phew phew lak u la lute shisha ïa ki kmie ki kpa. Bad nga ong ïa i, Blei un map, tangba nga kwah ban ïathuh ïa kane ha i mei i pa. Ong ani, ngam sngewnud, ong lada phi kwah ïa ka jingmap, pan map ïa i mei ruh. Pan map ïa i pa jong phi ruh. Haleluya. Ka shim por shi bnai ba u lait ban pan map ïa i mei. Haleluya. Nga ong sa phone, lada phin wan biang ban ïakynduh hangne hadien kaba phi la dep pan map ïa i mei i pa, ngan sa duwai ma nga. Shim por shi bnai nga nang mut ba u la klet syndon. Ha kawei ka por ong pastor nga kwah wan hangto. U nga ong wan. U ïathuh ba nga la dep pan map mynnin. Haleluya. U da ïalum syndon ïa ki hynmen ki para ong ba nga shu thok mynshuwa. Nga shu pan pisa ïa i mei. Nga thied donkam ma skul kumta, donkam ma college kumta, hynrei em, ym dei. Nga shu thok, nga ïaid party, nga ïaid dun. Oh, nga long u nuti uba khraw. Don bun ki khun kiba shim kabu ïa ki kmie ki kpa. Wat ym long, wat ym leh kumta. Haleluya. Bad uta u shakri jong U Trai, uta u samla rangbah, u la kylla ba mut bad u long uwei u briew uba shakri ïa U Blei mynta. Amen. To ngin leit ban pule ïa kane ka bynta kaba lai, ba ki khun, ka kyrdan jong ki khun ki kti ka dei ban leh kumne. To ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne. Phi ki khun, to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai. Namar kane ka long kaba dei keiñ. To burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, kaba long ka hukum kaba nyngkong ba don jingkular. Ba men ïoh manbha, ba men ïoh im slem ha ka pyrthei. Ong haleluya. Pleng ban im slem ha ka pyrthei. Ki dei kiba kumno? Haleluya. Don da uwei u shakri jong U Blei uba ong ba ngi leit ïa, ha ka por ba ngi leit program ïakynduh la tymmen bha. Shong ïathuh khana bad ngi te ong, ngi ong ani ma phi da im rangbah sha, ong dei ba nga la kohnguh palat i mei i pa mynshuwa Trai. Haleluya. Bad u da riki artet artet. Bad kiwei ruh ki ïathuh ïa ka jinglong ka jong u. Haleluya. Amen. Kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa, te men ïoh manbha, ong manbha. Peit ki briew kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa ki da manbha shisha. Amen. Ki da manbha ha ka pule ka puthi, ha ka kam ha ka jam, ha ka ïing ka sem, ha ki khun ki pateng jong ki ruh ki da manbha. Namar balei? Ba ki kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa ki shem sngewbha. Haleluya. Amen. Ngan pyni khyndiat ïa phi. Isak u bless ïa u Jakob lane u Esau? Ha? Ïano? Jakob. Kaei ka daw? Kaei ka daw? Ngam dei tang kumta. U nang ban pynsngewbha ïa u kpa. Namar u ong kumne da ka ktien. Namar nga ngam ïohi shuh, ong u Isak. Ngam ïohi shuh ki khmat bad nga la tymmen ba ngan sa ïap noh artat. Te shuwa ba ngan ïap, ong ïa u Esau keiñ, ki khun leit beh mrad, siat syrwa, ai ba ngan dih ba ngan leh ïa u sngewbha. Ngan dih artat ba ngan sngewbha ïa kata ka jingbam, ïa ka doh mrad jong me ryngkat ka jingkyrkhu men ïoh. Bad une u Esau namar u kwah jingkyrkhu. Haleluya. Leit, hynrei kane ka tnga, ka ong ka tnga jong u Isak ka ïohsngew ïa kaei kaba u ong une u Isak, ka leit ïathuh ha u Jakob. Amen. Bad kumto kumba la leh, ka la shim da u blang, kumta te la pynshet, bad u kpa u dih, u la sngewbha shisha ka mynsiem. Haleluya. Bad haba u kpa u la sngewbha, u leh kumno? Kyrkhu. blessed. Hallelujah. Ngan ong ïa phi khun baroh kane ka por, lada phi kwah ban ïoh jingkyrkhu, pynsngewbha ïa ki kmie ki kpa. Hallelujah. Lada phi nang ban pynsngewbha ïa ki, kin bless ïa phi, phin long kiba la kyrkhu. Ka pateng jong phi ym dei tang ma phi ruh. Amen. Ki khun ki ksiew jong phi ruh kin man bha, kin man roi. Namar phin wad ïa ka tynrai. Dei ki nongpynsngewbha ïa ki kmie ki kpa, ki dei ki nongkohnguh. Ym dei ki khun tam sneng, ki khun ïaleh pyrshah, sdang ban batai pynban ïa ki kmie ki kpa. Ym dei ban leh kumta. Hallelujah. Ka duty ki khun ban ïoh ïa ka longïing longsem ka long, kaba don burom ka long. Ki khun, ka dei ka Baibl ka ong, phi ki khun, to kohnguh, kohnguh. Ong kohnguh. Ong Jisu, ïarap ïa nga ba ngan nang ban kohnguh ïa i mei, ïa i pa jong nga. Hallelujah. Amen. Nang ban kohnguh ïa i mei i pa. Ym dei ban ïaleh pyrshah. Hallelujah. Te ba ngan ong ïa phi, kane ruh ka dei ka ktien, ïohsngew lang ma phi ruh ki paralok kiba peit hangno hangno. Kohnguh ïa ki kmie ki kpa kiba la kylla ba mut. Hallelujah. Kiba kren ïa phi ïa ka jingshisha. Hynrei ki don ki kmie ki kpa kiba buaid, kiba tanglang, kiba kren ïa kaba sih ka sang, ïa kaba sniew. Lada phi leh ïa ka jingshisha ki khanglad, phi kohnguh ne em ïa kita? Phi leit jingïaseng, hynrei ki ong, wat nym leit jingïaseng, phi kohnguh ne em? Em, phi dei ban ym, ïa kata wat nym treh. Hynrei ïa ka jingshisha, ki kmie ki kpa kiba shisha, kiba ïalam ha ka jingshisha ka lynti Blei, dei ban kohnguh. Hynrei ïa kiba ïalam ïa ka bym dei, te em. Hallelujah. Phah dih kiad, te em. Don ki kmie ki phah dih kiad. Don te ïathuh te iwei i rangbah. Ngan ong ïa phi, nga dang rit bha ka rta, hynrei nga la experience shibun. Ïathuh te iwei i rangbah, uba la kylla ba mut, u ong mynshuwa da phi, ani da shu sngewsynei shisha i khun. Hana u ong ba thait. Teng teng phah peit khun ka lok ba leit ïew. Heh ka ïam, u ong ai da kiad. Ai da kiad, dok thiah ba jar suk aram jai baroh shi sngi. Namar ba la buaid khun. Hallelujah. Kum kita. Te kum ïa kita ki kpa kiba tyrwa kiad, te phin ym treh, phim dei ban kohnguh. Hallelujah. Namar ba ka dei ka pop. Kynmaw dang im haduh mynta ruh. Amen. Kum kine kiei kiei phi dei ban sngewthuh, mo ïoh leh te phi ong ba shu kohnguh beit long som shatai de kam dei. Amen. Kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Namar kane ka long kaba dei. Peit ka wan kane ka ktien burom, ong burom. Ban ïoh ïa ka ïing ka sem kaba don burom, ki khun ki kti ki dei ban nang ban burom ïa ki kmie ki kpa. Don ki khun ki bym nang ban burom ïa ki kmie ki kpa. Teng teng burom kylla ki kmie ki khun. Ki khun ba la heh ati. Ha jaka ba ki khun wut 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 shet ka tiew, ai bam ai ja, khot sngewbha i mei i pa ban wan bam ja, hynrei teng teng ka kmie nalor ba la trei shitom baroh shini wan khot eh sa kaba shet. Khie dang step, khie shet khie tiew pynban da ka kmie, khot biang ki da ki khun kiba la heh, ba la tymmen, la mih tymmen. Ai ja ïa ki. Wow. Hallelujah. Ym dei ban long kumta. Amen. Ki nang ban burom. Nang ban pynkmen ïa ki kmie ki kpa. Kynmaw nga la ong ïa phi mynshuwa. Nga kynmaw ha ka por la ïoh to nga la kren ïa phi shaphang kane. Kumno ban pynkmen ïa ki kmie ki kpa. Amen. Leh ei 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 iba rit, wat la ai pisa i mei ïa phi hi. Hynrei lada phi ïeit ïa i mei i pa jong phi, ino ino iba bang i mei jong phi, pynthied ïa ita seh. Hallelujah. In da kmen kum leh une u Jakob. Hallelujah. In da sah jingkynmaw. Oh, hallelujah. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai. Ban ïoh ïa ka longïing longsem kaba don burom, u rangbah u dei ban sngewthuh kumno u dei ban leh. Ngi la pyni ïa phi mynne. Ban ïoh ïa ka ïing ka sem kaba don burom, ka longkmie ka dei ban tip kumno ka dei ban leh. Ban ïoh ïa ka longïing longsem kaba don burom, ki khun ki dei ban tip kumno ngi dei ban leh. Ka mut ngi don la ka jong ka jong ka kyrdan ha ïing ha sem. Ïoh lang ïa kajuh ka jingmut. Amen. Ïoh lang ïa kajuh ka jingmut. Shi ïing shi sem. Ban ïoh ïa ka ïing kaba don burom. Ka dang ïa phi ka dang biang palat ïa ngi. Ka dang biang palat ïa phi ki paralok kiba phi ïohsngew ba phin kylla ka mut, ba phin sdang thymmai ban pynrung ïa kane ha ïing ka sem jong phi, khnang ba ka ïing ka sem jong phi kan long ka ïing kaba don burom. Haleluya. Nga ong ïa phi, ym dei tang ha ka pateng jong phi, ki khun ki ksiew jong phi ruh, pateng la pateng, pateng la pateng, kan don ka burom ka jong U Trai. Haleluya. Ba kiwei kin da tip, kin da khot ïa ka ïing ka sem jong phi, ïing kaba don burom. Haleluya. Bad ha ka por ba shna ïa ka burom, ani ka jynjar. Hynrei haba phi shna ïa ka burom, katba phi nang shna, ïakynduh ïa ki jingïakynduh kiba bun jait, hynrei ngan ong ïa phi, ïaishah hangta, khatduh phin ïoh ïa ka burom kaba shisha. Haleluya. Amen. Ym dei ban ïaleh tang shi sngi ar sngi, leh tang ka por ba dei nud, kumba ong. Hynrei ha ki por baroh. Amen. Ban ïoh ïa ka ïing kaba don burom.